Kini ke Akashvani Shillong ka khubor ban pulia phi de meri no kanti walang. Kini gilong kimat ki bakong san jong ka khubor mata ka step. Play bat bo maunong rim Menteri Ketanat Fisheries jong ka Sarkar India Rajiv Ranjan Singh ya sanpau tuli ki project rekam ban penroi ka kamri dok ha hakathan chate lammingi ka bakot sanpau kulur tingka. Ladap pelat ya ka final electoral roll arhajar arpusan Meghalaya ni ka thop kerteng jong ki dong thap vote padha baro ki don arpu arlak ndrep khundai hajar san spa khatar ngot ki dong thap vote. Pencari Menteri ke koi ka khia ka Sarkar Padang JP Nadda bu khnyang jingpang HMPV umde uthamai bat dan kam ban ngos ir AA. Ki khubor ki babnia Menteri ke Sarkar India wakhmi ke Tanat Fisheries Rajiv Ranjan Singh minin ka ski ula play bat bu mau nong rim ya sanpau tli ki project rekam ban penroi ka jingri dok ha ka than chate lammingi ki bakot sanpau klur tingka hapo jong ka Pradhan Mantri Matsya Sampara Yojana PMMSY la play ki project ha ka jinghelang bala penya ka Tanat Fisheries ha ka bala pensnguru ya ka mon bajwat jong ka Sarkar India ban pen khlan ka kamri dok ha na ka banta ka jingbet jingbiang jong ka kamai ka gaji jong ki trashnong ka Tanat Fisheries ha Meghalaya ru kan sayo ya ka jingkershan borba namarba ka Sarkar Padang kala menjer ban pen khlan ya ka jingri dok ha East Khasi Hills District Lakmi linti bagi projek kami Meghalaya kin sakring bahai ki nonglet nongwan bat play ki lat yo kam yo jam na ka banta ki trai muluk bat kan sapen khlan ru ya ka jungok kai perthai ha ka ni ka than ka final electoral roll jong ka Meghalaya na ka banta usnam arhajar arpusan kala sakhi bala yo ban pendung sa arp khandai hajar khatlai ngot ki kerteng jong ki nong thap von habaro ki nong thap vot ki don arpu arlak ndrup khandai hajar san spa khat arngot kani ka kentop ya khat wei lak khat pra hajar khandai spa nyong ngot ki nong thap vot chinrang bat khat wei lak san pho hajar san spa khandai ngot ki kenthai bat nreu ngot ki wei pat ki bala pani tho LED kum ki third gender Chief Electoral Officer CEO Dr. BDR Tiwari menen ka si ulapan pau ka jingkhen jong ka elector population ratio ndus pa sawusan bar ka gender ratio ka balong 6000 arpusan ngot ki kinthai haman la ka 6000 ngot ki chenrang na prengi dong thap vote ki banang shupun rong kerteng thamai hinyo fu ar hajar khandai spa saw hui ngot ki de ki samla ki ba preng kerta khat phra du khat khandai snem bachpo hajar lai spa khandai phra ngot ki bala phra pusan snem kerta shneng ki dondu khatoi hajar khandai span ro phongot ki nong thap vot ki bathamai ki ba hap apo jong ka thop badan jingduna ha ki khot met jongki Dr. Tiwari ongba lala ban pen khlan ka jingdon jing nong thap vot ha ka electoral roll namar ka jingra bala ailing ba ka la digital kum ka ECI portal bat ka voter helpline mobile app ka final electoral roll na ka banta ka West Khasi Hills District lapan mi menen ka singi da district election officer ba garat LSN Dykes ya kini ki electoral roll thamai lapan mi hadin ka jingshim jingken hado ka shitari ukula lingkot arajar arpusan district election officer ula pharo ya ki soft copy jong ki electoral roll ba thamai sheki nawi khmat jong ki sengsan perthai ba phera ha khamar ka jing sakhi lang jong ki weki ADC but electoral registration officer Kajingdan jukning thap vote ha ka electoral roll bala depan thamai kala kiu bha ha ka bala pendung keteng sa arhajar saw phulai ngut kinong thap vote ki electoral registration officer jongka laipo mairang ST but laipo wei mau that raishan ST assembly constituency ki pentip bala depan kre but pen biang ya ki electoral roll bathamai ya ka bala shim jingkhen hadu ka shi trek ukula lingkot arhajar arpusan labu ikti ki list ki bathamai ka office trekam jong electoral registration officer DEO batla banikmi eki ha kanu ka por ka balong tre ki electoral registration officer jongka khatlai mauring keneng ST khat saw puthor umkhra general khatsan maulai ST khanriu East Shillong ST khannyau North Shillong ST khatpra West Shillong general khakandai South Shillong general arpho Milliam ST arphoi nong thamai ST arpho arnong krem ST arphulai soyong ST arpusaw mau phalang ST arpusan mau senram ST arpunyau pen ursla ST but arpkhandai mau kenro ST assembly constituency ki pentip bala da penkre ya ka list batmai jong ki electoral roll ya ka bala penbet kat kum ki kendon jong ka registration of electors roll
rules kat kendai sepahan ropau. Ya ketika list kepertamai la adoption mat bu ak office trekam jeng registration officer malak banit pet ya kaha kenu kapor ke belong tre. Kini ke kubur kawan sepi nak Akashvani Shillong. Menteri Katanat Kakot Kakia jang kesorkar pedeng JP Nadau ong ba uknyang jimpang HMPV dei ubathamai henry udei ubala itu ningkong nel usnem arhajari we bola sapyang keleng ke perthai mentala buon snem. Ula ong ba ka tanak jang kakot kakia ringkat baka Indian Council of Medical Research ICMR baka National Center for Disease Control NCDC kidang kami banyak ya ki jingtip ki baide bat ki kenyang jingpang ki bakta ya ke ring bat penhiar mensim namar kam shimel penpau bakan don ke jingkio ke bajur ha ke jingdon ki kenyang jingpang ha India. Una daw le thu baki bor bari khmi kakot kakia kidang pet ngor ke jinglong jingman kam tam halor ke jingdon kinong pang ki basak ta na HMPV ha China bat ki wei ki ri ki ba marjan. Hapreng ke jingnang kiu jong ke jing ngos halor ke jingmi jong khnyang jing pang human metapneumovirus HMPV ha kri China lalap ya artli ki case HMPV ha Karnataka. Ke Indian Council of Medical Research ICMR lalap kini ki case HMPV ha arngot ki khulung. Iwe di khulung kan thai balai benai bat sai ha iwe I khulung shenrang I bala dap pra benai. Baro arngot ki khulung ki layo jing kwat baki deiru ki bam shem ladan history banet chabar jong kari. Hadin jong ka Karnataka ke Gujarat ru kalapan bana balalap ya ke jingdon jong khnyang jingpang HMPV ha iwe khulung I badang arbenai ha ka wei ke hospital ka badan ha Ahmedabad. Katanat jong kakot kakia kalapan tikina baite I khulung ya yo ke jingkot hendai la bo I la ka jong ban am ya khle bat ki wei. Kidak gishen jong khnyang jingpang HMPV kidai ki be srem thik bat ka jingpang bayong khle. Kambon sien ka kta ya ka jingring bat jing penhiar men siem bat teng ka penmi ki jingpang shit kum ka pneumonia bat ka jingki sahyau ka bakta ki tor. UMP jong Raja Sabha Dr. W.R. Kharlukhi menhin ka siula play ya artli ki surok balatei penbha hari bhoi district. Kini ki kenthop ya ka surok bah news pa san pho mitar ka jingjong na do yarong sha lau berwa ka bapanya so e ka sumer sha surok ka damkulai. Sa ka wipat ka di ka surok ka bah san spa prapusan mitar ka jingjong na lau berwa sha dong manai. Ya baro artli ki surok la taipen bha da ka PWD Roads Sning Division ha ka jingpul sep ka balong iway point la hinyo klur tingka. Ha ka jingkran jung Dr. Kharlukhi la pan pau ka jing sngohon bol ong bakani ka jing treipen bha ki surok kan salong ka jing rap ka bakrau bha na ka mata ki pat ba ka belam shakaroi ka par ka jing ki shaprang ha ka ka than. Haga jingilang pa penlong haber nihat menhin kasngi kinoilam jok NPP jirang blok kentup ru ya ke NPYF but women's wing lasim ya kerai ba uba sostana sotun unyakun naka tiket NPP na jirang constituency hak election MDC. Working president jok jirang NPYF uba Theodore Singli rengkat uba RU Karbani lapan menalang ya keteng jeng uba sostana sotun kumukur tong MDC na jirang. Kila penting naru bantrai met bat mensim ban penyok jingjob ya ke NPP na jirang constituency. UMDC ka maulai batai bor lang patau la eno ke kadan jung ukum executive member menhin kasngi bola ai ke city in okam jung u chief executive member CEM jong ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC uba penyai sings im. Uba patau dangshen ula depan bena ba unya kun hak election MDC ko mukurtong shimet hadin bikinong kershan jung u bikinong song ka maulai kila kentu ya u ban eno ya ke NPP. Haga jingkren bikinong patai ko bor uba tai bor lang patau ula pentikena ba ula eno ke bentat rekam jung ukum u executive member jong ke NPP. Ula pensenguru ba ka mon jong pat ba kalong ka badan kamtam na ka bentat jung u kumunong yalam ba ula jit mensengap ikasut jong pat ba ula kentu ya u banyakun kum ukertong shimen. Kato gani ka kubor kelakut bakalawan shpi na ka Akashvani Shillong. Sa shipor kata haka puar prabaji ninya sok bagai dali station na ka benta ka kubor haka ktin hindi ban penbud ka kubor pareng ka puar pra katsan minin. Kani ka Akashvani Shillong sngobhawan na mentai ki kubor na Delhi.